Pi nama ke election janga pakhat kumni. Ke election kamdei ke ka bangi hab ban lek ban prop sipang yelade. Kamdei ke ba da ka ji election janga kade ban penkelumar kade ban penkelumar sinong kade ban penkelumar brio kade ban penkelumar parolak penkelumar kuying o kuja kamdei kumta. Nga pakhat lese ke election kade ka wei ka banta ha ka ba nila ban yakran ya kijing ki bangi ya kendo la kala ban long ha ka dup ha ka pang ha ka stom la kala ban long ha ka jing sadien la kala ban long ha ka jing ko jing kia la kala ban long ha ka kumno ban kentiu ya ka imlang salang ya ka roi pa tenrei ladang perkat ba ke election kade ka banta ka bangi hab ban penkre ayu ngadon ban ko akmat pai ba nga ngam pedeng ini ban le supaya ba ban yakran ban pensngau ke ngadon ban le na ban tajung pi ndai ke ba pidon ban le na ban tajung a ndai ke ba ngadon ban le na ban tajung ndai bangin thet ik pai ba dak pisa ndai bangin thet ik pai ba dak jing thok dak jing ya pen ibor dak jing ya terkonia ya ndai kunta ini nomor hagi por ba dak mau hagi por ba manusia hagi por ba jungi la long term minister long MLA juga Noston constituency tengah kemau por election hagi tu por nomor ba kali barung seklau dan tengkaji padan kiwi pat kali kaji bro kebasyiat sekanan baik kaji jip thmai tengam tharai don bathi jip thmai tu por ma jip thmai ro thram yo tang government supply te nda lik canvas teng las new ka jip jong tu congress tu la shong bat itu ka jip HSDP to se kan ti ulang yang ngam pik ngala meeting ngala jande mereka tapor kan ka jip kam long shu ban yai ka las new ni tu HSDP kan ti ulang itu congress ya shong lang bro angut kandidat tu ya lek lang ya penerkam lang kejo kamai ya sotenat ya yulang namar bale hang tu hajaka kan bas nju ya keren nju ya ko ya keren baik ya kenore ka katahin ka de election nadu bami ka MLA scheme ka rukom perkhat ha ka sanjur politics kala bak da ibriu ba betul lek shi tang MLA scheme ngan yo long MLA mga sistem tangan yo kata ka artlur tam sistem tela liput pom tela da ubriu barang tolot de ban election ubriu barang ting ban rem de ban election ubriu bala bid la biang ubala don ban ayu pa ba utah kan de ban election udon ban ay ngamut ay ban udon pisa ban ay nre ubala bid la biang yala de ba udon kamshu ban thak ba ubriu ubala don ban ay na ka jabing na ka bor perkhat yala de na ka banta kari na ka banta ka jibri utah kan de ban election kali kita nre mentala dang yele kumta kayna me kumame nomor ba lada kamlong kumta kama piong ni kum ginong elam jingi kisah elam hagi beri ba nomor ba kata mersi elam ban kikli kampat kotbor ini deh kerja bener ke ba syutia ba ngapediang ye tu ka jing batai ke ba